Ïaroh Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ïeit jong U Trai. Sa shisien pat ha kane ka por mynta ngi ïoh ban ïa sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad hooid shisha ngi ainguh ïa U Trai ba u long uba bha, ba ka jingisynei jong u ka ïaineh bymjukut. Bad shisha kata hi ka dei ka jinglong ka jong U Blei ka jong ngi, ba ka jingisynei jong U Trai ka ïaineh bymjukut. Haba pyrkhat ïa kata shisha ngim lah ban sngewthuh ba kumno U Blei u isynei ïa nga, ïa phi ki nongpop, lane ïa ngi kiba ju leh pop beit man la ka por. Hynrei ainguh ïa U Trai pat ba kata ka dei ka jinglong jong U Blei. Lada U Trai u dang isynei ka mut ka dang don ka lynti ne ka lad ba ngin kylla kaba mut. Te sa shisien ka por mynta ngi ainguh ïa U Trai, ngi ïoh ban ïa sam ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïoh ban phla sha phi ha kane ka por ïa kaei ba U Trai u leh ha ka jingim ka jong ngi lang baroh. Bad sa shisien ka por ngi don ban wallam sha phi ïa kawei pat ka jingphla biang ïa kaba U Blei u la leh ha kawei na ki khun ka jong U Trai, ïa kaba kumno ka la ïaid lyngba ha ka jingim ka jong i hi. Nga ngeit skhem katba phi nang shong ban sngap, kan long ruh ka jingkyrkhu bad ka bor ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong phi. Ka dkhot kaba ngi ju sngewtynnat ban pule barabor, bad baroh hi lang ngi ju sngewtynnat ban pule, ka dkhot ka ong kumne. Isaïah 55:8 ter ter ka ong: Namar ki jingmut jong nga kim long kum ki jingmut jong phi, lymne ki lynti jong phi kum ki lynti jong nga, ong U Trai. Namar katba ki bneng ki long kiba kham jrong ban ïa ki khyndew, kumta ki lynti jong nga ki kham jrong ban ïa ki lynti jong phi, bad ki jingmut jong nga ban ïa ki jingmut jong phi. Namar kumba u slap u hiar bad ka ïor na bneng, bad kam ju phai shatei, hynrei ka ai um ïa ki khyndew, bad ka pynthylliang, bad ka pynsei ïa ka, bad ka ai symbai ha uba bet, uba kpu ha uba bam. Kumta kan long kata ka ktien kaba mih noh na shyntur jong nga, kan ym phai suda ha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga sngewbha, kan roi ruh ha kaba nga la phah ïa ka. Kane dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga ngeit ba bun ba bun ki sngewtynnat bha ban pule ïa kane ka dkhot. Bad lehse ruh phi ïa long kumta mo, phi ong ba shisha kumba nga pyrkhat kam long kum ka jingmut ka jong U Blei bad ka ïapher bak la bak. Bad ngi ïaid lyngba ha ka jingim na ba bun kiei kiei. Bad lada phi pyrkhat mynta, phi shong mynta ban sngap mo ïa kane ka khubor, phi ruh kiba ïaid lyngba, phin ong ba shisha ka long kumta. Ba nga dang mut ba ka long kumto, hynrei U Trai u wallam khnang na bun kiei kiei. Phewse pyndep ïa kata ka jingthmu ka jong u, lane kata ka jingmut ka jong U Blei. Bad shisha kumba ngi la pule mynta ba kumno U Blei mo u ai nuksa lyngba ka jingthaw jong u, u slap, ka ïor. Bad shisha kine haba ki hap, ym dei ba ki shu hap kumto, ki don ban leh ei ei ha ka khyndew. Bad haba ki hap mo, ki pynmih ïa kita ki symbai, ne kita ki soh, ne kita ki jhur ki jhep. Kumjuh ruh hangto ka ong ba ka ktien ka jong U Blei haba ka hap ha ngi, kam ju phai thylli, ka don pyndep ïa ngi. Ba kumjuh kane ka ktien kaba kren ka por mynta ka dei ïa phi ruh. Nga ngeit skhem kan long ka ktien kaba seisoh ïa phi. Sa shisien ka por mynta ngi don ryngkat bad kawei na ki khun samla ïa kaba ngi ïohsngew ïa kaei ba U Trai u la leh, ïa kiei kiba khraw bad kiba phylla, ïa kaba shisha ngim lah ban mutdur da ka jingmut briew. Hynrei ka don ka jingmut bad ka jong U Trai, bad ka jingthmu jong U Blei kaba khraw ha kata ka jingjia ka jong i. Pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por mynta sha kane ka studio ka jong ngi. Phi lah ban batai ha kane ka por mynta ka kyrteng ka jong phi mo, bad ïa kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong phi. Ka kyrteng ka jong nga dei Mei Palari Shisha Dkhar. Te nga shong nga sah ha Umlyngka. Hooid. Te nga sngewnguh shisha ïa U Trai ba nga ïoh ban wan mo, ban ïoh ba ngan ai ka jingphla. Te nga ïoh ban kynduh ïa i pastor ruh. Yes, yes. Te nga long ka khynnah naduh ba dang rit nga pang, nga pang hat. Long naduh ba dang khat. Mei nga leh ba pang. Te nga pang hat. Te ngam tip mo ka jia aïu ka jingim jong nga naduh dang rit, hynrei i mei i ïathuh ïa nga. Te hadien kata te naduh ba dang rit kumto te i pa i wad lad wad lynti kein. I wad lad wad lynti kumto te ngi la wad lad te i leh da ka lad jong i te i poi Delhi. Ngi la shang kylleng kylleng te. La shang kylleng kylleng ban sumar. Te ki doktor ki ai ba tu ka negative te, ki ai ba negative, ki ong ba tang shu sumar la ïap, tang sumar la ïap. Te hadien kata U Trai, te U Trai pat u ïalam mo, u ïalam pat, u ïalam kata iwei i bah kein. Ita iwei i bah, te i mei bad i pa ki ïaleit kein mo ban ïakynduh ita i bah. Tang lyngba na ka phone, shi bnai. Ngam ithuh re kein ïa i long. Te tang na ka phone shi bnai i phah wan shatei kein sha CMC. I phah wan sha CMC. Dei Khasi? Hooid, dei Khasi. Okay, okay. Te hadien pat kumto ita i bah i la ong, tang da ka phone beit te phah wan ïa ngi, te phah wan kumto te doctor la ong ban sumar kumta. La sumar te ita i bah i sponsor mo. I sponsor beit namar ngim don lad shuh da. Te i sponsor beit, i sponsor tang da ka phone beit shi bnai. I pynbiang shatu shathie beit, ong wan beit shathie la pynbiang hi ma nga. Phi ithuh ithuh te i bah, i mei i pa ki ithuh, ano, long shuwa kata i ithuh ithuh. Im ithuh re. Long kumno te i bah pa i tip? Long i tip long ba i mei i leit kynduh kane ta iwei bah hi ruh da iwei. Long shuh em, long tang da ka phone beit. Okay, okay. Te tang da ka phone beit te ki ïa kynduh kane. Long kata ka jingleit ithuh jong i mei pat ïa ita iwei bah ba nyngkong. Ka dei lyngba ka jingbatai jong doktor ne long phi ïa kynduh? Em, ïa kynduh hi. I long shuwa kata ka mo i mei ïa leit shapoh CMC ka shapoh Vellore. Em, em, im tip re shi CMC. Okay. Long im tip re te long nyngkong te long i leh hi beit te i mei bad i pa. Oh, te i leh hi beit i mei bad i pa long la kut lad em. La kut lad te U Blei u phah kane ta i mama mo la long mama. Te i ïarap ita kane sponsor beit tang na ka phone. Te doktor ong ban poi na ha por 2010. Ong ban ai first open heart surgery. Namar doktor la batai ruh ba hap leh ar sien phi kam lah mang ne ar. Ka shu leh ar kumba nga la khlad kane hangto ba poi hi. Te hapoh ba dap 5 snem ha 2010 te la sumar kane nga. La sumar. Sumar te ki doktor ki ong ba tang hap buh ar sngi ar miet ventilator ïa nga kane. La tang ba U Trai ai nguh shisha tang hi sngi pat buh ta ventilator kane. Long ka jingshisha long buh por katno ban buh ta u Ar sngi shi miet. Long ar sngi shi miet. Hapoh ventilator ka ong. Long ta hap i mih ta ka bor jong machine ki. La dep sumar i mei ïathuh ïa nga. Shuwa ba ngan wan shane i mei ïathuh. I ong ba ki doktor ki ong tang ka bor jong machine kong. Khun phi jin sa im ma. Ïa hadien pat i mei i duwai Trai u leh phylla ma. Tang ki sngi la sei ta ventilator ki. Nga la mih na bar ICU nga la bam ja i ei. Bam ja noh shisien? La ong pan ja ei la ai ja ki ma sien ling ka. Te la, te hadien pat la ïaid kumtu ka por ma la ïaid ka jinglong khynnah jong nga la ïaid. La lehkai namar ngam ju lah ban lehkai namar tang shu mih hangtu hangtu ruh nga la jingem beit full la jingem ki kti ki kjat. Ngan sha sngi ei. Ho da ïaid ruh da leh mynno mynno ruh. Ym ju don ba long ngam don paralok kein. Namar tang ïaid tang hangne ne tang tu tang shi kam nga la khait. Tang hap shong. La jingem beit baroh khait kein. Te hadien pat kumtu nga ïaid ka jinglong nga leit skul, nga leit skul slem mo ki dok. Ki skul ruh ki long nga sngewnguh sha ma skul namar ba ki sponsor lang mo ki ïarap te ha ka jingpule. Ki mah beit ka bai skul. Nga leit beit da ka jingbha jong U Trai. Nga ïaid beit nga leit skul ei kumtu i mei pynkit plakot beit namar ba ngam lah te ma. Hadien pat ha por klas, ha por ba 13 snem, ha 2015. Te ka nga hap sumar biang, hap sumar. Te ju i bah hi pat. I sponsor biang. Phi kynduh kumno te i bah hi? Te i bah hi ha por ba la sumar ïa nga i la wan mih kein wan peit ïa nga kein. I sah shatei na? Em, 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 i sah ri shatei i dei. I sah shatei Shillong hi. I sah Shillong hi. Okay, te i peit lyngba mo, i sngew i sngewkmen hi. Shisha. Shibun bah, ka jingleh bha ka jong phi la phi peit mo ha kane ka por. Ka jingleh jong phi kaba rieh sha U Trai, na kyrkhu ïa phi. Ha kaba khraw bha ka nong kaba U Trai u buh ïa phi. Te nangta phi lah ban ïathuh shuh. Te hadien pat kata, ha 2013 te nga la sumar biang doktor na CMC. Wan hangtei kein sngewnguh sha mo ngim don lad shuh ban leit biang sa shisien. Namar ngi hap leit shu continue, shu continue am ban leit. Long kumta mo phi la shu la kut ha hap leit shu leit check up leit, shu dih dawai. Te ha 2013 pat kumtu. Hapoh 13 snem nga dap te i mei pat la ong la wan hap kren te ngi ïakren noh kein mo. Ngi ïakren te ngi ïakren kumtu te ong long ban sumar hangne. Te ka first heart surgery ba leh hangne KRIHMS Hospital. Leh sha Shillong kein. Ïa. Ïa, te i mei. Oh, to, to, wan, to, to, te phi lah ban sumar hangne mo, ngi la don tiar don tar. Te ong kiwei kiwei pat ki long kumta ki briew te phi shu hangne KRIHMS Hospital. Tang shu leit la long bad news beit. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Te ngi shu ong beit ni to Trai hi un ïalam namar ni U Trai ba plie lad hangtei hangne KRIHMS ma ngim don lad shuh. Pastor ban leit shatei sha jngai mo. Hadien pat kumtu ngi la sumar te i bah i la sponsor biang. La leh hi pa i la khyndiat khynsoit ruh mo. Te la sumar te hapoh NEIGRIHMS pat ki ong buh ventilator 4 sngi. 4 sngi ban bor jong machine. Te hadien pat. Kata uno snem phi ong? Kata hapoh 13. 13 snem. Hooid. Te hadien pat kumtu te ong 4 sngi te la tension ma kum na ka ïing. Te hadien pat i mei duwai, i tem beit da jingrwai ong "Here I am to worship." Okay, okay, ha, ha. I tem beit da kata, i tem beit da kata te. Doktor pat buh tang hi sngi. Nga kynmaw u bah heh ha mo namar 5 snem ngam kynmaw. Nga kynmaw u bah heh ha. U bah heh ha to ventilator hapoh shyntur. Ani u heh ha em da kata tang nga shong bad i mei i hapoh ICU. Ha ICU kumtu ani ong ani ngam lah ban kren. Te hadien ki ong ngin wan law noh mo. Kin ong tang ong. Ong kumta mo. Te hadien ki ong hooid wan law. ki law, nga sngew naduh nangne beit u mih uta u pynplie te. Ba heh ha. Nga shu mih beit kumto nga ong ni Trai Jisu khlem shym ïeh noh man man. Shuwa ban sumar ïa nga hangne klim ki bun te ki khynnah ba pang hat bad nga ki la khlad te. Stu em katu ka nga la ki ai beit da chloroform ngam lah shuh ban peit ïa ki namar. Ki thiah marjan bad nga mynta ki dei sngi ban khuid ïa ki namar ngi hap ba duk lain em. Ki la khlad kitu ki khynnah, nga dang kynmaw ki dur jong ki mo ki la khlad te nga te byrkuk nga ong ni ngan shim noh te ki ik ik ngan phet noh la mut dur kita ki struggle ha kpoh main. Te hadien pat nga ong ni to trai ki ai chloroform ngam tip shuh kein te chemist te nga i ventilator te weng noh mo te nga thiah tang ar sngi ha ICU nga leit sha ward. Nga leit sha ward te nga sngewnguh sha U Trai mo. Hadien pat mynta nga la ïaid ka jinglong leit skul biang nga sngewnguh. Nga leit skul ngam ju feel nga khreh kot beit ki ong kumno lah mo namar la pynlut jingkyrmen mynta namar ba long kumta ba pang hat dei chloroform. Klet lut em ki ik ik. Nga leit skul nga wan shakhmat hi ka skul ruh nga leit tang ba tang ban lehkai pat kumto ki ong hana. Phi dei sports person namar phi ong? Hooid. Phi dei athlete. Hooid, athlete. Jong archery dei. Archery. Mut phi la ju lehkai bha mynshuwa? Mynta lehkai. Kumno phi sngewtynnat ban lehkai archery pat? Ha kano ka daw? Ha kano ka daw, 2009 na ïoh jingpynkhiah. Te nga ïohi kin ha TV, ni te tan khnam, kwah tan lang ma. Te ki ïakren kin bad i coach te, i coach i ai mynsiem. Long phi nang sa ban tan khnam kumta. Long kum nga, nga nang tan nga kwah tan khnam ta ngam nang pat te. Long kumno long phi leit kumno long phi. Long leit kumno namar i coach te ba ha ïing em te. Nga shait peit hi kumto, shait peit hi ki World Cup. Te shait i ba tan, te shait leh kin kitu ki mynshuwa, kitu jingïakai hooid. Te nga shait peit nga ong ni to try nga kynmaw beit na ka ktien jong U Blei na Philippi mo. Lah ban leh kiei kiei baroh ta lok shait bor ïa phi. Nga ong beit i try ai bor nga lehkai beit nga practice beit da ong mano mano mo. Te nga leit lehkai. Practice ei? Hapoh Sai. Phi ïoh mo? Hooid. Oh, de. Te la practice kumto. Ngam ta lehkai than hi re katta katta ruh tang ba U Trai pynburom nga ïoh ki medals ma nga ong ni nga ïoh no ïoh medal kumta. Shi beit beit ban thew beit kumba phi la thmu. Em, long tang hi ki long em long ta ka long nga sngewthuh ïa. Long kiwei te mut da leit trial so te teng teng ki duna hangne te ki shah disqualify em ki shah, you know. Te phi mut phi ïoh beit. Ai, ai. Try pat khlem ïeh noh kein. Tu ba ong me ba la ri, la ri shisha naduh ba dang rit haduh ban da heh. Okay, okay. Kmen shisha ma. Kmen shisha namar. Ta leh 2009 ruh try u Soitan wan biang te. Kum ka jinglong pang kynthei ma. Okay, okay, okay. Nga bleed beit baroh shi. Oh, te nga bleed beit baroh shi. Ade, ade. Ai bnai, ai kumtu i khlad i khun mei duh tang mut ba khlad ma nga. Ah, ni. Te hadien pat nga ïaid kata lynti tang ong ni Trai Jisu ma. Balei duh katne katne. Ka wan kata ka jingartatien. Te hadien pat nga poi kawei jingshakri te ong Trai Jisu wan ñiad ka jingpang jong phi ma. Te nga ngeit beit kata nga long beit nga leit lehkai nga long beit kumba long nga leit pule nga leit ei ei. Hapoh ba nga poi class 12 ki pastor. La thiah hospital ei kumtu ma. Te la poi biang ha NEIGRIHMS, la poi ha NEIGRIHMS te. Te hadien pat to nga leit la jam te la poi jingshakri la ong pastor kumta la ong la jam. Te la jam la ïa la lehkai hapoh class 12 kumtu ki la poi class 12. Nga duna snam. Ka wan ka jingduna snam te ha kata ka sngi ba i engage itu i bahaïing mo. Engage ba nga kham ïoh dei ba attend engage ngi nga poi thiah hospital na kan te ki ai bilor, ki ai snam na i bilor. Ki ai snam na i bilor te hadien nga ai beit ta nga long beit kumne hi, nga ai beit ta snam ruh, te ai beit. Em, dei phi hap ai snam phim dei, ha? Hooid. Long phi la duna snam. La duna snam kin ki ai snam, ki bahaïing mo. Te ai nga sngap beit, nga shah beit kita ki jingai te la wan doctor kim ïathuh te ba nga ong nga pang aïu mo. Te ki ong em phi la pang hat te mynshuwa te don jingthut shu ong ta. Te i mei la kulmar ki kum don jingthut biang mo. Te shu ong kumta beit man wan doctor shu ong shu nga khlieh kumtu. Te hadien pat don kiwei ong ni you are so special ba phi dang im tan te mo ong ah you try beit phi la. Kumta beit wan Soitan te hadien pat ong don balloon ong hap kam buh balloon te ha u heart. Balloon, ta balloon, ta balloon. Te hap buh ta balloon. Hangta ki ngin kulmar, te ki bahaïing hasem ki la ïa pynbeit ong. Leit biang sha CMC mo. Leit biang sha CMC. Long shu leit kren kine ki doktor mo. Te nga kynduh, te ngi la leit kumtu ki la leit na ïing. La kynduh na ïing hasem ki la leit, la leit kumtu, te ngi la leit, te ngi la kynduh tu doktor ba sumar ïa nga. Shuwa nang leit ha, ngi kynduh. Te ong ba pang ta balloon ei. Ym don re. Medical, long medical. Normal kan? Normal. Hadien pat ong, em hap phah sha surgery. Don iwei jingthut. Kata ka jingthut te. Te hadien pat, te poi sha la shift sha surgery, department sha surgery ban put kin. Ban put te la leh te kita sa leh kata cath lab test mo, ka cath lab ka test ka dei ban leh shuwa ban put te pastor ki nongpang hat. La leh kein, por ba leh kata cath lab. La leh ba nang ne. Rung bad u injection ba heh ha kumto. Ha poi jong ki mut. Em poi da, ki leh beit kumto te, ki leh beit kumto. Leh beit. Long dung beit kumto. Long dung beit kumto. Te ki peit ju ha kumto, nga i beit kein ha lade kumto, ha TV kumto. Nga i beit ha lade u pak kumto. Te hadien pat nga sngap ïa ki ba kren ki ong ni. Kin pynshai de ka jingsumar. Ngam tip ïa u Trai ba la khang lah da ka por ban sumar mo, ong shah shuh re. Te hadien pat la leh sa CT scan, MRI. Rung arsien MRI. Por rung tu ni nga ong Trai ïarap ïa nga namar ngam lah shuh re da por re mo. Te re tu doktor la shong shuti tu doktor. Ngim tip re ba shong shuti la phet. Ngi don shatei sha Vellore shi bnai. Te hadien pat kumtu ngi wan phai noh, wan phai noh te ngi leit biang. Ngi long ïa shnong ta, ngi leit biang. Ngi leit biang te ngi la ïoh kynduh tu doktor ong ba da ka lak ba hap sumar te. Ngi wan phai, ngi wan phai te da ka jingsngewsih ba ong kumta mo. Da ka decision jong i pa, i die ka ïing ka sem. Tang ban ïoh ban sumar ïa nga da ka decision jong i. Te hadien pat nga ong pa phin la rai sha ong. Ho pa ïoh sumar ïa phi mo. Ong ïoh tam ïoh sumar ïa phi. Te nga ong nga namar i ïoh da ka jingkyrkhu mo. Te hadien pat kumtu. Te la isynei hi da peit i em, namar mynta jong nga phi shu i pastor long kumno, te pat i la leit da katu ka pisa hi. La leit la shong, shiteng ïa beta doktor. Te ngi ïoh kynduh ita doktor, da ïoh kynduh, ong doktor, ong phin im tang lai bnai lada phin put. Nga te phi mas ong kumta ma, dan nga i mei pa. Nga te phi ong kumta, te nga la long, la shu ong. Nang kren shu la, la shu ong kmen ha la long fake smile te, ki la kmen, kmen, la long kumta kmen. Apa ïa kamra ha lodge te. Jingmei ki la long ta, i mei te pynpaw pynsusi. Nga ri dong ha toilet kumta nga. Nga long ta la stu la long depressed te. Long la kham heh te mo la 18 snem. Ngam kwah ban ïap. Ngam kwah ban ïap, nga ong ta, nga kwah ban im, ba ngan im beit, nga kwah ban im beit, nga ong ta. Nga ong ni nga kwah ban thoh beit ki kot ki namar nga pule kot te mo shathie, nga ong ban thoh 12. Ni nga kwah ban im beit, nga kwah ban im beit, nga ong ta, te hadien pat ong ni ngam duh jingkyrmen re mo. Hadien pat nga shong kumtu marwei, nga ïam kein, nga ïam kein, nga ïam beit, nga ïam beit ha barieh te ngam ju pyni ïa i mei i pa namar nga shu i pa i la kit em, la die baroh khoit namar ta jong nga. Ngan kmen beit te hadien pat. Te hadien pat ngi la sha hospital, ong doktor la shong shuti, la shong shuti, shong shu shong shuti. Ngi ong kumno kein shong shu shong shuti haba ba ong tang lai bnai mo. Te ong kumno ta, te hadien pat i mei ong ni, ym long la i kumne te shong shu shong shu shnong jong la kharum long kumta ma shawei. Te ngi la wan phai kein. La ïoh te nga ong nga poi peit khubor step kein te shiphang ba, shiphang kino ba pang te ai pastor. Te ong pastor te i ai tu dkhot Bible ma. Ba phin ym ïap ani phin im phin try ka jingleh bha. Hangta shu la me ani Trai ka kren ïa nga mo, ong ani Trai Jisu ngan ym ïap ngan im beit. Te hadien phi ai sna Lazarus u mih pat. Ong phi la ong beit ïa nga beit hi te nga ngeit beit, ngan leit beit jingngeit, ngan mih beit nangne ngan ong beit nga la jem. Nga poi ha ïing te nga ong i mei ngam treh leit pud shuh re. Nga im beit da ka jingngeit, ngan ïaid beit da jingngeit, ngam peit shuh ïano ïano, nga mat ong ki nongpang hat, mat ong kumta, nga ong ngan ïaid beit. Te hadien kata pat nga ïaid, nga ïaid te nga ma la poi sha Shillong, la poi sha Shillong kumtu pat la ong ban leit pule la khang lad Seitan pat kein ngam kham ïoh shuh ban continue. Te ka ot na skul na Saint Margaret ki ïarap, ki sponsor beit da ka lak hi. Tang ba doktor khlem wan. I pa ruh i leh skul, i leh Saint Margaret ki ïarap hi nga, nga ong khublei shibun. Namar ta ka skul ruh la ïarap ki sister ki father ma. Nga sngewnguh shisha ma ba la ïarap, la sponsor nga da ka lak kaei kaei. Te hadien pat nangta nga la duh, makna da duh, makna jingpule ruh ma, i sister i ong wat wan shuh da ban pule, sa leh pat next year. Ngam sngew ei ei da kata, nga ïaid beit da jingkmen beit, nga long beit kmen beit. Nga ïaid beit da jingkmen, nga long kumta te. Nga buh beit ta ka fee jong ngan kmen beit nga ong ta. Te hadien nga poi nga ong ngan leit lehkai biang. Namar ngam don, ngam phi shu ba ngam stand kata certificate ba nga ïoh na doktor te ba phi lah khiah. Te nga ïeng beit da lade bad U Trai. U Trai ong nga phi lah khiah khun. Te nga ong nga lah khiah beit. Ha kyrteng jong Jisu nga lah khiah beit. Te mynta ngam don certificate ka medical ei ei, ngam don certificate ba ki doktor ki declare ba nga lah khiah kein. Hynrei doktor ong im tang lai bnai, nga haduh mynta ngi bnai. U snem 2026 nga im da ka jingkoit ka jingkhiah jong U Trai. Amen. Thank you, Trai. Te nga ngeit skhem kaei ba i la phla ha kane ka por mynta. Nga ngeit skhem ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Ka dei ka khynnah kaba ym don jingkyrmen shuh. Ka khynnah lehse ïa kaba ka jingthmu jong ka ka la ïap noh. Kumjuh ka ïing ka sem jong ka baroh ki la pyrkhat ba ka kut. Ym don ei shuh. Pyrkhat mo katno ka jingsngewsynei bad ka jingpangnud haduh hapdeng hapdeng ïa ki ba ki sah. Kam dei sha kaba suk ban leh ïa kata. Kam dei sha kaba suk te ban ïohsngew kum kine ki jingshitom haba wan jia ha ka jingim lane ha ka longïing longsem ïa baroh kawei. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ïathuh ïa ong ba nga don ka jingngeit pat, ïa ong nga la shaniah ïa U Trai bad nga la aiti ïa U Trai. Bad kata em ka dei kaei kaba donkam bha ha ka jingim jong ngi. Haba ong shaniah U Trai em dei ba ngan pyrkhat sa ma nga te. Haba ong shaniah U Trai hynrei ngan pyrkhat ba ngan leh kumta kumta. Kata kam dei shaniah U Trai. Haba ong shaniah U Trai ka mut aiti sngewthuh U Trai. Phi la aiti te. Mut shaniah U Trai, mut shaniah tylli tylli beit, ka mut na nga ngan rest beit. Na nga ka mut ngan shaniah beit Trai, nga ngan shong beit, ngam donkam leh ei. Kata ka dei shaniah. Shong ha ka jingduwai. Kata ka dei shaniah. Bad haba la aiti U Trai em, ai nguh U Trai sha. Ki doktor ki buh tang lai bnai, mynta ïa em da kumne. Amen. Kata ka dei ka jingphla. Kata mo, u Soitan u wan shisha, mo da ka jingsniew hi, ka jingpang ka wan ban thmu ban pynsniew ïa kaei kaei baroh khoit, hynrei phosi kim tip pat de ba U Trai lyngba kata, em, u don kaei kaei ban pynburom ïa ka kyrteng ka jong u hi, bad halor jong ngi iwei pa iwei. Te ka dei kata ïa phi ruh kumjuh ba peit ïa ka por mynta. Wat ju duh jingkyrmen, shu shaniah ha U Trai. Ba phin ym ïap phi ruh ka por, phin ym ïap, phi peit hapdeng ka jingthiah pang. La ïathuh mynta ba bun kiba don ryngkat bad i ki la ïakhlad. Jingshisha, Soitan ruh u ong lane ka jingpang ruh ka ong mynta ngan sa shim ïa pha, mynta phan sa ïap. Hynrei U Jisu u ong em. U ong ka pat dei ka por ka jong pha, ka pat dei ka por ka jong phi, ka pat dei ka por ka jong phi ruh. U Trai un dang leh ei ïa phi, ta ka daw shaniah U Trai. Ba nga ngeit skhem kumba U Trai u la leh kam bah ïa kane ka khun ka jong U Trai. Hooid ngin sa pyni ka dur mo ïa kaba i la sumar mynshuwa ka dang khynnah. Haba ngin peit ïa ka dur shisha, isynei shisha ha ka rta kaba dang katno snem? 5 snem shisha. Peit ïa ka dur kane ka por mynta mo. Kane ka dur ba nyngkong. Kato ka jingsumar jong i. Peit ïa ka dur kaba ar kumjuh. Bad kane ka dur kaba lai. Kine lai tylli ki dur kaba phi la i mynta. Ba kumno la sumar i shisha ha ka jinglong lung bha ka rta. Ba khat ban leh ïa kata te kam dei kaba suk shisha. Khamtam lei ki kmie ki kpa. Ba khat katno ka jingpait dohnud ban i la jong ka khun la ban sumar kata kata. Ai nguh pat ïa ka jingkhlaiñ ka jingngeit ka jong phi. Ba shisha U Trai mynta u pynburom. Ba nga ngeit skhem kam kut tang katne ka jingkam bah ka jong U Blei. Ba kam pat kut ka jingkyrkhu jong U Trai. U Trai u ong shisha, uta uba sdang ïa ka jingleh bha un pyndep ïa kata haduh ka sngi ka jingwan ka jong U Jisu. Ba nga ngeit skhem U Trai un ïaleh ïa kaba khraw ba khraw ka jingim jong phi mo, Mei Valerie. Ba shisha kumjuh ïa phi ruh, nga ngeit skhem, nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa phi, phi ruh phi la ong phi la kut lah pastor, nga la dep die ïa ka jaka. Mynta nga pat jem, phi la jem, shu ai nguh lypa ïa kata. Shaniah U Trai. Phi la kut lah, phi ong ba pastor nga la duwai mynta u khun, nga la die lut pastor, nga la bynda lut mynta u khun jong nga, mynta ka khun ka jong nga, mynta u lok jong nga pastor, nga la bynda lut ki baroh khoit ngam lah, phi la lah mynta. Shu ngeit lypa kaba nong ïa phi, phi la jem, phi la khiah, phin i ka burom ka jong U Blei namar phi shaniah U Trai. Hynrei tang kawei pat wat sngap jar. Shu ïathuh shane. Ong pastor dei ma nga ruh kumjuh la ïoh kam bah. Ngi sngew ïa kata, ngi sngew kaba nang phla nangne, ngi sngew ka bor bad ka jingpynkhiah jong U Blei ka tuid ïa ka met ka jong phi ruh. Shu pdiang ka por mynta. Ngi duwai, ngin ai nguh U Trai. Ngeit skhem ka jingphla ruh ka long ka jingkyrkhu ïa phi ha ka por mynta. Ta, ong, ong. Ka ban ong ei mo ïa i pa. Khublei shibun ïa ka, mo, ka jingleh bha ka jong phi. Blei nang kyrkhu ïa phi bad U Trai Jisu ïeit ïa phi pa bad ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad pdiang noh ïa U Trai. Amen. Pdiang noh ïa U Trai. U Trai ïeit palat ïa phi bad mo sngew ïeit shisha ïa phi. Nga duwai ïa phi bad pynkylla ka bor shisha. U Trai un leh phla ïa phi pa bad ïa ka ïing ka sem ki jong ngi baroh kawei. Amen, amen. Ngeit skhem kane ka jingphla ka jong ka khun bad u kpa. Kumjuh ruh mo ïa baroh hi. Mo, pyrkhat ki khun mynta ki ïeng namar ki kmie ki kpa. Lehse phi ki kmie ki kpa kim pat klap bamut. Ki khun mynta ki duwai mynta jong phi. Don ruh ki kmie ki kpa ki duwai mynta ki khun. Ka daw wat ju mo wat katba dang biang ka por te. Sngewthuh ïa kata bad kylla bamut noh. Nga sngew kam bah jong U Blei ruh hangne, nga sngew hangne. Mo ha ka jingkhang ka don ban leh ïa phi. Lada phi pdiang. Ngi kane la ki kti, pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jingkyrkhu U Trai. Trai Jisu na kane ka studio ka jong ngi, na kane ka jingïashong ngi Trai ban ai ka jingphla ngi Trai, ngi kyrkhu ïa ki khun ka jong ngi peit. Ngeit skhem ngi Trai Jisu ha kaei kaba ki ïashem, la ka dei ka jingpang kaba ki don ngi ai nguh lypa me la pynkhiah namar ki shaniah. Bad ki ngeit ha me, la ka dei ka jingeh ka jingjynjar kaba ki shem ngi Trai ngi ai nguh lypa me la plie ka lynti ngi Trai kaba plie ïa ki khun ka jong me, me la plie ka jingkhang ngi Trai ka jingim jong ki me theh na bok ka jingkyrkhu. Tang kawei pat Trai haba ki ïoh khiah, bad haba ki ïoh mad jingkyrkhu. Kam dei ngi Trai kata namar ka jong ki ba kin leit pat Trai sha kata ka jinglong kaba rim, lane kiba kin ong ba ngan trei kam ne ngan leh ïa kiei kiei, ym dei Trai kata. Haba ki pdiang ka jingkyrkhu bad ka jingpynkhiah ka dei ba kin phla ïa me shuwa Trai. Kin ïalap ïa ka gospel kin Trai Jisu kin phla ïa kiei men la leh. Kata kin Trai men leh kin Trai ïa ki. Nga ngeit skhem kin Trai Jisu. Ngi duwai ngi kyrkhu na kane ka jaka ïa baroh kiba peit ïa ka por mynta. Kin ïohsngew ïa ka jingktah, kin i ïa ka bor Ba nga skhem kin ïohi ka jingpynkhiah kumjuh. Ngi ainguh U Pa Kynrad Trai. Mynta kyrkhu ïa ki khun jong me baroh Kynrad Trai Jisu ngi duwai na kane ka jaka kane ka por mynta ha ka kyrteng Jisu duwai ngi ainguh ruh. Amen bad amen. To ngan kyrkhu ïa phi shisha. Phin ïoh mah ka jingkyrkhu. Khublei shibun ba la ri ïa ka por ka jong phi, bad ka jingphla ka jong phi. Bad sha U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh. Ba nga skhem kumba la ong mynne sa shisien, sa wan sa ïathuh sa phi sa kaei ba U Trai u la leh ïa ka jingim jong phi. Ngi da sngewkmen eh, ba ngi da sngew ïeit eh, ba ngi da ryngkat lem bad phi kumjuh. Ban tip ïa kaei ba U Trai u la leh ïa phi. Ka burom ka jong ngi ai sha U Trai. Ïaroh U Trai. Amen.